Ginoyalam juga nyautrep Youth Council Ribhoi District hakalai phau tarik naitung kila syakot hajir hakana para police station halor ka jinglet khenrakot hakawe ka karkhana Sanjri Resource Rubber Private Limited ka badon hamau smai Ribhoi District. Kumban penken mau Ginoyalam ke HYC Ribhoi kila let khenrakot hakate ka karkhana Sanjri haka RPR tarik naitung hakabala mi ru ka thmak tien haka office terekam jong utrai kate ka karkhana. Hakane ka jinglet hajir dalam khmat uba Hercules Shooting President batlay senran lang da uba Tony Shilla General Secretary ba G Maulong Vice President Sengkme usamla Shanbor Marwen dekot ke HYC Sengkme bat kiwe ki dekot nagane ka district. Habakran syakila pathai kubor uba Hercules Shooting ulayat ho bakane ka jing syakot hajir kadai halor ka jinglet jengki ban khenrakot na ka karkhana Sanjri bat la pengat riu tili ki kendon an hakana para police station. Tah kajai benriu ka baki baksar kadai ka jai benriu ka baim. Ni nakal yang ki noilam jo ka nyu trap konsil jo ka bodrek harakat bat berapa noilam no posisi ngila. Wan ban sya kot hazir hang ne hapo kana police station. Kajing wan jengi hadin ba layo kajing ha jing tip na kaliang jong OIO jong ka kana para police station balwan mi hakane kala potarik mata kasngi. Kajing wan jengi mata kasngi kadai hadin ka kajing syakot jengi halor ka nongrem kalong ka ba kabalaja hagin kisingi bal adap halor kajing leit jengi ban hendra ya ka trading license hangte hapo mau semai. Ti nakaliang jong OIO la kli yengi bat ulat tokit yengi halor katai kajing ja. Ti yengi nakaliang jengi kumki nongelam ngila jubab kumbadehi ban jubab bat ba ngi kum kaseng hi ngi kemdon kano kajing musleu hendrai kadon kata ka mesim ka basokya namar ba kumno u mender uyo ban kayi lailan apo ka brih nyo trap jingi klamda don yaki trading license te kadai halor kata ngrem nakaliang ju kaseng kalalej ban keli ban berteu na tu try jong kata factory henry pose pat kendit ba kumboyo nongsen kumba pila sakim takasni ngiyo penban da kata ka jingkot hajir ane ban pa dak taki jingtho sangi ba ngila sya pangat adu drutli ki section yang gi noilam jong kaseng te kadi ki jing pengat ya kani ki section ane ka kadai ka ke jing tumu ko long ba ngiptip kadon ka ke ba silandet te kane kamdei ka ba ngi kan penrit mensim yang ki kumkin noilam iban syakri na mata ka jai menreu hendai kana aim sim jisu bangin syakri na mata ka baha kamiat jong ka jai menreu ban yada ban penek pensa kamtam hakai ka pateng na mata ba kiwei ki jai menreu kimdei ban long try hapo ka jela jongi te ngi na kaliang je kaseng ngim kamkut ba hawai ngila syakot hajir mata kasi kamkut ba kata kam sim it ka jai menreu ban trai hendai nane syakamat ngi na ya trai susu namar ngimla ban sukun lane ban susngap ya kai kijing kiba ki paiba jong kajala ya tengku nakapor syakapor te ngi kermen skam ba nane sakmat ba kum kaseng ka bayang ha kanongrim namanta bantrai ya ka hok bat kajing sisa nakaliang kaseng kanaya trai nane sakmat namar kani kajing pengat kis ngi kinoilam kaseng ngimso namar ba kajing pengat ki kis jungki yangi kamdei bengile namanta ka kamsneu kanene ka kamtu ka kamthem henre ngile namanta ka jingba namanta ka jai benreu namar ba
kumno barjela ula ban thai pateng lam dabut ya ki kendon jong ka KHADC da khamtam habade bat katring graisen ngis nguru ban pendam jur ya ka district council ka ba lasu ailat lele su aimon ya ki barjela ban kin thai pateng lam dadon ginono ki kot ki sla ki babyang namanta ba kin thai hangne hapo ka kajela ka bije ka jungi